bor baman kisngi awan lam shipi da unang yalam news. Lashis nem kapot umiap upper primary school pot umiap kalasya penjat haki bo jeng kamariang nadu kenigas nem baladep kalasya rong no hak eriong Henry hadu menta om sep ladan kono kajingirap lana kaliang jo unom ikmat ni nagaliang jo kasorkar kajing sep penjat jo kenigas school kalong kajing dunong kapukraw kamtam ye kena school hadu menta lasya penlong school no apo LP school kaba lakapnya bat kanik LP school katkum kajing tho jong kinong snong kalajau kamlong shu ben penlong school hakapor slap nakaliang dunong yalam yin sa persyang ban lek yarap pensngelem yakade kajing duno jong kenigas school hakibor kebri pej lani hak liang jong unom ikmat jong kathan bakin pej lem bat pai kmat lem ban ai kno kajing yarap kabakam kloy yakenigas school khnang we khna school kinyo ban shong school biang hapo jong ni school nakaliang jong nongelam e kabangilap ya kajing e kabakipat ba kimat la ki school kisurok ne kino ke benta ki bangio ban ringdur kinom kot tang ban lek ringdur Henry ikloy ban yarap lek pen sngelem lani ban lek ai ka report ya e kabangilap katkum ki bangilayo ban ringdur kum unong yalam hakmat ka sorkar lani hakino kibor ki badai pej Ngom ta nanek chagane jaka sno pun miap pan pecah kini ke school mat masa kira lagi khmat ba kini ke school mata ron habdang ka jing jot ka ba kala sa lit halu er mat system ta ni umdon jing repair umdon ka jing yarap bat pun ki khna bala sidu e yala ka school namar kini ke school ka dei ka school SSA ka badan ka sno photum app baru ki khna school isnai kim yo se pasang school namar na kaliang jaga sarkar kim don tingarap te ngalawan dalam jong khmat na sakhi ya kane school te kampam ya pechang kane ka school ka ba ngawan ya ban ring i happy ki pai ba baru pum ki na sasna jaga pun ya pi mat ya ka jing e te ha kane po ya i ya kane ki school Kini ke school ke long ke school ke balajot ke ba na kalian jaka sarkar kim don jing erap ti bon ki khna school ke besu song ha ki jing briu lane ha ki jaka ke balong ki ban yo ban sim class lane ban yo jing hikai na ki no hikai ru bat kham tam ha kane por mat ya kane jing kum ke school SSS ke badan ha kane ka sno photum app bat ha ka ba ngawan la jong khmat na sakhi ya kane ka school ka long ka school college pat hadu mantala system tam don mano bat ajnya rap kham tam na kalian jong ka sarkar kim don kata ka jing yarap na ka mata ka jing school ka basa liat ha ki eryong ha kini ki por ki bala dap latap sangki Jeremy sudah ya kan ke school bat ka sembing ya kan hikai ru pan hikai ke school namar ba kin song hai ba ka school kam don su ku jing tap la sa liet lut hajin sha ba na kan ka sarkar la dei ka ban le na bata jo kan ka school war la ka dei ka school SSE ru le ka jing man toy na mata ki khanna ha kan ka snong phot ep namar ka jaka song jo ki khanna kim long asu kin hikai ru kala janjar pan hikai yang ni nak kala hikai nya kandu marpat pan hikai klo ba ngin le kum no namar ba don jaka ban song class namar haba ka jing la long kum ni tena kaliang jong kan ka song phun map kala bu ku pat sa ka sarkar ba kin nyarap nak mata jong kane
ke school hapo kan ka senang phot ya nama kita nak kalian jang iru lawan masakil khmat i ba kalong sisa kumba kila ut kila nam ki ha ki si por ba dap kham tam pan hi kai ru da ka jang sel si jang ki ru ong ba ki khna school ko du nong ka krau na ka ban ta ka jang puli puthi jang ki ha ga ban puli ya ki kot ye nama kata hang ne i wan jang pat bu pat ba agal yang ki patmen jang ka badi pech je ka school sel ha ya ka ban le kloi na ka mata jang ko ne khna ba kin du nong ya ki khna ha ka ne por mle ki sni ki snem ka sawan nadap tangking yut sudah ya ka ne ka school baik nadap tangki plang di jermi sedang sabantap saki klau di hagin sana kaliang jang kan ka snap ya pada kerpat ba de ya ka ban phai khmat kham tam ya tau no mi khmat changi ban pech lem ya kini ma hangni ong ba ki tap na so si ka khau na ka ta ka jing du nong jong ki khun ki ti jong ki ong ba hau ka ba ki lut la ki bor ki sor la lut la ki pisa pilang na ka pata ban thiet ki kot ki sla ki sepi uniform kam ta ki khun baro nei ha du mata ong ba ka school kam don jing rap par kim don jing per tena ma ta hang ong ba ki la si kadai na ka pe lagi khun ki jong ki ha ga ba ki la per khat la pas ha jeng mut jong ki ba ki la mut ba ya ki khut ki ti jadi man penang mastat lai man ta pheu se kan long khong pong da kum ne ti na ka lang jong ki la bu khmat jong i ya ka ban wan ya rap ne ba pen i pa ba lem ya ka ne nang ba ka sarkar hi kan yu i pat kin phai khmat lem na kam ta jong kan ka snong phot ya pat je kan ka school SSA ka ban snong phot ya pech kini kitin ki bala jot pech kini ki jing pech ding ki blap ut tin ki blap ut ti hai pat kin song bat le isasot je kan snong namal ba wala ka stay ka snong ka kan dong ro kham tam ka sarkar ben phai khmat lem kham tam yo no mi khmat chung de ya ka ban ai kinu ki schim na ka ban yo ka nyarap kham tam na ka ne ka jaka ba ka ne ka snong ba kin yo ya kata ka jing ya dai lem kum balong ki wi ki snong ba kin ne baik kan yang school ke bala surang hang baik ki khana school ke du nong ha ya ka ban one school ni ban song school ha kan ka jing school ki tin kim dan su ki ding ke blap ut te na ka liang jang jang ke na song snong jang ke na song snong phot ya pe ka pat ka sarkar pa sa bhavan ajin rap na bata kan ka school khang ba ki khana school kinum du ya ka jing song school jang ki kinum du ya por ka pakodo jang ki na bata kum ki khana school be song school ha kan ka snong phot ya baik kini ki jingbu ter jong ke na hikai pop office jong ke na hikai kila tap stangking yut sudah kim don ki ba yarap ni ki ba isen ai kham tam ya ka school ka ba kham kodor tam na ka mata jong ki khana school ki ni ki ding ka pu ki ben ki des isu ki ni ki filter jingbu baik kini ki duli
kini kikot kibidon haki duli kila jot tina makata nakaliang jong kan senong kadon ke kerpat na kasurkar ba de ya kaban ajing harap kan ban le hello kan ka school ha kan ka senong photom yap namar ba ila du nong ka bakrao na ka mata ki khna school na kim yo su ko jaka ka ban song school kim yo su ko jaka ka pan hikai pan ajing hikai ki namar ba ka ying kalong ka ying ka ba jot apai bat kham tam ki kin ru kim don su pe chane wata kan ki ting so dong ya put lut amala sis ne manta khem don nya rap tina makata la kerpat ka surkar ya kan phai khmat lem ha kan ne ka school ka don ha ka snong phut yap ban yo ki kubon ba man kasni sumha ban subscribe ka channel unong yelam news kumle shibu